us to the eternal road. Try ni kapor ngi wan akmat jome ko pa haga kerteng ga jome u Jesus Christ. But try ni kapor ngi wan ko konra try ban yo snow ya gktien ga jome ban shashkori ka ble. Ai ba gktien ga jome kan wanda ga bor ga jome. Ai ba gktien ga jome kan along jingkohnguh yangi way baro able. Ban ngai ngu imeng ni kapor ga ba koror able. Me pen sle ngi ko try. Yang au ba kren ba ngi ba yo snow able. Ba gktien ga jome kan along jingkohnguh ngi I way ya kerteng ga jome Jesus Christ unong penem idwai ngi ai ngu amen. Ngai kublei fi way baro haga kerteng kabat tiang tam ke jong try unong pedem jongi Jesus Christ yangi badan hang ne badia pi ki ba pet ru lang ba ki television ke jong pi ba lang ba ki mobile ke jong fi ki badan hang ne bat keleng ngai kublei fi haga kerteng ke jong Jesus Christ unong pedem hang ni ka por nya pet ka ka bentana ka ktien ka jong blai ka banga snong it bai ka ne ka subject bagata ka ne ka subject sapang ka jingkohnguh hang ni isngi kaya bahawan kohnguh. Lapit nurut ki kenarit, nurut ki kon. Teng kia sempat bun sin namar bakim kohnguh. Bagala julang hi garukam na ubriu. Ba ubriu hi ban kohnguh ka kham e. Lawat keta mo ka ding li keta khnang de. Walit mo syom li kenti khnang. Tading ta bagawan ra ka jing mensau, kawan ra ka jing ma. Namar tanggawai, namar ka jing bam kohnguh. Tengai ngo yo blai. Babang iyo snow ya gktien ka jong blai. Balapan snow ya pen snow na kapor sa kapor. Bading ta ka dayangi. Bangin kohnguh ya gktien ka jong blai. Amen. Kanir ka along nado baningkong haga kper eden. Bo try udah angnot Yu Adam ba dia ka imba kin kohnguh ya u. Henry kila kohnguh. What bam mong try. Now tu ding. Jong ka cingtip ya ka babah wa sneu. Rehab wan soitan. Jai wan soitan. Emong. Pet itu so. Waktu umlong mo ba itanat. Kumpet. Dalapet. Waktu umlong mo babahaban bam. Hadin ang tao ang ladap hibam. Pinlong kum ublay. Bat balayo snow ya kata gaktien. Bana balayo snow. Ya kata ka jing batay snow day snow bang. Mi tenat. Dia dapat siap juga mau pet bahal. Ni dapat. Tenat si siap leng. Dapat bahal. Dabam litik. Kajing bang lah palat. Bantei tang babang. Lapi bam pinlong kum ublay. Dah. Try lah try mo kum tu. Kawan lesi ka sur takapor. Dah kabapi bam pinihap dah kabayap siap. So tan fi kata kabasyu tok da bam pim lele. Pinam yap. Adam. Mangi siong yang kata Adam berkeim ki jiok Bible study now blay. Now blay jiok Bible study. Nreu blay ru umla ban penget yaki. Banga snow ni ka sngi ka mamenta. Ngila yo pediang ya ka ktien ka jong blay na ka por si ka por. Nreu tu wadai bangin long kita ki breu. Ki basat la yo blay. Nreu tu ai bangin long ki ba kohnguh. Amen. Amen. Kai ki jinge per hapdeng Adam ka im bat hapdeng jongi. Pi, wa alam bal keim nga snow ikane kawai. Bakila don nak per eden, ki shu ibe ke jing bahaga jong blay ki shu ibe, ya ke jing les bun ke jong blay ki shu ibe, ya ta ki ke bala biang lupa, ya kata ka goodness ke jong blay. Ta de heng time kim da sngo thu ya ka goodness ke jong blay. Kim sngo thu ya kata ka jing it ke jong blay kiru, ba ula bo ki ya kata ka per. Henry yangi. Ni sngo thu ikane kawai. Ba pleng la dam dan u blay kam dan goodness sa jing em jongi. Pleng la dam dan u blay. Nginum yo jing it nanoro. Tading ta wadam bal kiem namar baki kiladon nang takim da sngo thu Tading ta haba u blay ang wat le kile khnang. Itu ai bangi ngin le namar ba blay. Bagi sngo thu la dam dan u blay dan jing bha ga jing em ga jongi. La dam dan u blay dan jing it hiru. Tading ta Jesu ang ini ki kentien lagi pule Yones kalanong ka ba khatsao. Kani ka khot ka ba khatsan ong kum ni lada phi it yenga. Tu sumar yaki hukum jonga. Ngarungan duai yau kpa te un ai hapi yau wei pa unom pentengen uban yo ayai sa lembat pi halagarta. Yau mensim ka jing sishaken yau baga perthei kamla ban pediang na ba kam yo iu lemne kam itho iu pi hinrei pi itho iu namar uyai sa bat pi unlong ru hapi. Barang ni utrai kular onganom ino kon sweat ya pi. Ngangan wan pat hapi. Satang shibet arbit
Tiga tahu perthai kanom yok kmi yang asyu. Henry pi pin yok kmi yang namar banga ngaim piru pin yok im. Amen. Utrai wang lada pi it yang pin layo pin sumar gai. Baladangi sumar yang ketin ke jomblay. Fitep nam ketin jomblay kong ne. Bangi op pediang ro yo mensim bakoi. Wangan pa. Yai? You nong pentengan walang omen sim bakoi. Tading ta uno breu ba ka ongo i ketin ke jomblay udan yo mensim bakoi unong pentengan. Balik ki breu ki lamur ka ne. Ja khnet dala panic bai. La kulmar la shim decision. Teng ha ka por ka ba kulmar juga jingim ki shimrai. Berkarai am nalor bla kulmar ki shim sagarai ba kulmar. Tadi nan kulmar sisyo ika jim juki na marbalay. Baki kimpat yo snow le ase ika ketien. Hoi kila yo snow ru le ase. Tabaki klem sumar ika ketien. Tadi tam dan jim pentengan haki. Baru Jisu ang kumni dekat arpulai. U Jisu la ya thuak bu la ang hau. Lalau no ru it yang atun sumar ya ketien jonga te utau kupa jonga un it ya no. Ya u. La fi sumar ka ketien u Jisu ukpa un it ya pi. Sebang nam. Fikwa na mo blame un it ya fi. Ula it yang i, hoi it shwa ma u yang i. Taladang ngim it pat ya u, ngidu no ya ke jing it. Marka jing it ke dem long markel yang shbu ulok u it ya kalok, mereka lok kam it yu lok. Udah berspa pa le si kan ni ke ka beduk pa, upen biang lo ikan no shedong u it ya ka ndre kan ni bukan ma ai tadap ma. Kam ju it. Pi trai tau breu ju it sa, pi trai ta breu. Ha? Dai ka tau bu pa u it yang i. Ulai la jong kon. Ndre la ngi su tu e kata. Pitrai blei ni sa ngi. Ka jing bitar ka jong blei ka sa hal tau breu. Bading ta ai bahaga ni ka sngi. Ka bangi yo sngo ni ka ktien. Ai bangi long kita ki breu ki ba it ya ka ktien ka jong blei. Mdei kata ki ba sumar ki ba kongo ya ka ktien ka jong blei. Tading ta fli yo sngo na ka por pen kan ma u blei ong ayu ya pi. Okay, ben kongo. Henry la pi it nganget pin la be ban ko ngo. Amen. Ram it kin ke e. Tading ta kwa ban ngi fi. La ngi it you try. Kam don e ram ka ba e bangin ko ngo you try. Amen. Bading ta la ngi la sngo to kan no bu try la it ngi. Namar la dei mau la da dei bu la le mau. Ngi nom long kum ne mangi long. Namar la it chwa ma u ngi. U it no wat ya ka beneng te. Baling ngim la ban it ngi ka perthai. Amen. Kat dia ka beneng utrai kloi ban i nam ta jonga jong pi. Te baleng ngim kloi ban i kene ka perthai. Mun sin ngong i yu trai. Tang secret ban i mla de. Balei tan ngong la da fi i chi sai utrai kam dan jing ba fin i. Kinu ni ki jing bam la ni kanu nu ki jing le. Kinu nu ki kam dan kano ka jing la da i yu trai. U Jisu ong la da no i janga bo sumar ktien jonga te utau kupa jonga un i yu bat ngin ya wan ha u. Bat ngin ya isa ha u. Ani ka bas ngol tenat bakal. Kamu ladang i yu utrai pleng wan man syong hapo jongi. Kadai tang ka donot ka ba i. Kadai tang ka donot ka bas sumar ya ka ktien ka jong blai pleng u blai usungul tenat ban syong. Haleluya. Tadi ta la fikwa bu blai syong hapi ka ngo i ktien jong blai. Pi ka ngo ya ktien fi yo men sim ba khoi ru. Mdai tang bo men sim ba khoi nom tengen upa utrai bangin wan. Ndre upa ru wan u khon ru wan baro alai ki syong hapo jongi. Mdai bangin dan langut u blai kan. Bun sing i syong e kata mo. Bun ki breu ki ong ki we ki niam ki ong kum no pi na. Pi ong dan tang we u blai na fi don palangut ta u blai. Fi don upa, fi don u khon, fi don men sim ba khoi. Te kum no pi ong dan tang we u blai. Ngi she duai mo ki jing duai benwai syong ki lai ha we. Pi bun ki breu ki shu plus te ki ong kupa plus kon plus musim ba khoi mi lai. Ringim dei ba plus ngi dei ki ba multiply. 1 into 1 into 1 into 1 long kan no. Iwei sin long kan no. Utau diu blai jongi. Baladon makana lai ru ndrei umdei don lai udei iwei. Ukpa ukon ba musim ba khoi ki dei lai tang bi ki long ka wei haki e ke baro ki menjur lang ki ko ngo lang. Kia nget lang kia le lang kalong kawai kalong thik kum briu habau la ya syong bat ka briu mdei shu ar ki long ndre ki long kum no di ar hi tang ba mdei shu ar ndre ki long kawai tading ta ki don kawai ki jingmut kawai ka do no kawai ka men sim bam dei shu ar how try ki long kawai. Amen. Uta de ublay jongi. Kini ki lai how way ublay ki wan man syong hangi. But you sin ba ublay udan hangi.
Ngiyok dia ngai ke jingkohnguh jong ke jingem. Nginya pe ini kepor. Bautrai udah hukum ha igi kun Israel. Ngina pulia ini kepor na Deuteronomy kan long ba khatway. Kan khat bar pun reu udah ongkum ni hakmi. Ngabu hakmat jong pi. Hagani ke sngi ya ke jingkohnguh bat ya ka jingtim. Ya ke jingkohnguh kan lada pi ko ngo ya ki hukum utrai bo blai jong pi. Ya ka bangala hukum mi pi kani ke sngi. Baru orang ni bat ya ka jingtim kan lada pim ko ngo ya ki hukum utrai blai jong pi. Henry lada pin pailen det no na kata ka lenti ya ka bangala hukum ya pi. Hagani ke sngi ya ka banlet hadin ki wei pat ki blai ya ki ba pim julatip. Wang abu ane ka sngi ya ka jingkohnguh bat ya ka jingtim. Ka jingkohnguh ladangi ko ngo ya ka tin ka jong blai. Ka jingtim ladangi kentat ya ka tin jong blai. Day yang tang ong fi lada fi ko ngo ya ka tin ka jong blai. Namar ba it ngi ko ngo. Ba habangi it ngi don ba Nongkhryiem. Amen. Ngi don bat Nongkhryiem ladangi it you try. Ngi don you try ka jingim ka jongi. Ngi don you pa, ngi don you khon, ngi don you men sim ba khoi. Ba ngi don you Nongkhryiem. Hallelujah. Ba day yang tau try ong da ka ba Nongkhryiem ngan Nongkhryiem ya fi. Kumnon Nongkhryiem. Lada fi don ya ka tin ka jong blai ya fi. Bat pi ko ngo ya ka tin. Balai fi ko ngo. Kadao kalong namar fi it you try. Mana gini kisngi. Idan wi kong. Yo sngo ya ka tin ka jong blai ya ka bang akren. Ngakren itu ke subjek ke bang pidon ayu ha ka ti ka jong pi. Bread. Bread uding do bamdan jingem u kelalong sen kelalong jingem. Kaum peniang la the no. Kabadon tang siklong rekat banang the kan nang roy. Namar la the no. Itai kong ong utrai ukta ka do no jonga. Yung ada Gabriel kepada Abraham, ada Gabriel kepada Mdan Esyo. Yung ada tang arajar san spa agak agak sengi. Bau try yung ay no siya Potternet ministry boro arajar san spa. Usaitan yung pin ay boro arajar san spa pin siyang kali daga ipat. Ay no tang arajar san spa bu iladi. Yung ay mau try yung man aylut. I aylut. Tang hapo arne laisngi jaga kambai ifun nga. Yung pastor kani ke jakai ka bangala di bandu. Kata try ka ay kata kot. Balapo arsngi laisngi ilala bandi kata ka jaka daki paulak. Daki snam mlasiu ta ka jaka mladi ta ka jaka Henry namar balapin ka ngo ya ka tin ka jong blai ka jakam ba kum to. Balai ba jakam ba namar ba ko ngo. Tering taladangi syakri u blai. Uba kren hangi bat ngile ya kata ka bau blai ukren. Lati kinabai ka jingkohnguh kan wana ka jingem jongi. Amen. Balai bagi breu ki sosat, balai bagi breu ki kordit aga jingem. Kadao kolong bagi pen nalor baduk nalor pat kale sarong. Ka jingem pertai trayong labiang takhon kan le yo. Shisien yap shisien. Tateng ta ada na preng jong fi ki bas ngap yang ka kubor. Balai fidan aga jing balai fidan. Haga jingkerdo jong ka jingem kadao kolong tangane ka wei. Ba film simla ko ngo yo play to ko ngo no afio sngo ni ka tien ka jong play ka ni ka sngi. Amen. Balai ngi ko ngo yo play. Nang kong gadai mangiit yo play. Kabaar kalong ngi ko ngo yo play namar bagadai ka jing mani. Amen. Fitim nam ka jing ko ngo yo play kadai ka worship. Ladang ikwa ban syakri yo play, ladang ikwa ban mani yo play, ublay umman ngi tamu shulai jaseng, tamu play Bible. Dang don wi kong yong pastor kadon ka men jonga pastor. Ka supli Bible na do mestap do da miet reka kni ke jaka khun jonga pi pastor. Ngam jule je sang ju kong. Ngai ka ni ka yang yalap. Ka ni pat betu jaka jonga. Kamentoi bangi ngin syakri ublay. Ban mani ublay. Lala kam don ka jingpan ko ngo ya ka tien ka jong ublay. Amen. Ketian ke jong blai kong kumno. Lada ubreu upan ya kena ke Jakob ke jong pi. I know ya banian jong piru. I know ke Janpong ke jong piru. Lada ubreu penya Ifishimael ong yung nyai Armail. Lada ubreu tu ya ke jaka jong pi siput ong ba fidang dong kam shu shim sa siput. Kata ka de ketian ke jong blai. Lada ngiem kumta. Mdai ba PPI pido no. Lada pido no ay katar ubleu no ay fida ka wepat. Amen. Ngakau no ifi ublay jongi lara fi penon buram ya ketin ga jong ublay penon buram ya fi. Ba unle ge em ka ba pi pim poi perkat.
Ya ka ba phim la ban mudur. Mar ka tin ka jong blai kong Ephesus lai ar po kong. Bo blai ung le palat ban ya kata ka ka ba pipan, nane kata ka ba piperkat, ka kum kata ka bor, ka ba tre pi kata ka bor. La fidan ku pa ku kon mesim khoi po jong pi kata ka bor kan tre ya ki kamba am ya ka ba phim pai perkat, ya ka ba phim pan, ya kata ka phim pala perkat ro, ya kata phim la mudur kata ka bo blai le fi. Amen. Ngikohnguh namar ba ka dei ka jing mani. Tading ta tin ka jong blai kong ai ti no ai ka met ka jong fi. Kum kai ka jing knya ka ba im ka ba khut ka ba pen sngop ha eu blai ka ba long ka jing shakri ka ba kan jaman sim ka jong fi. Kai habangi ai ti no ai ka met ka jongi. Kata ka dei ka jingkohnguh. La ka met jongi ka lamlien ban le ege ban bam ege ban trai ege ki bam dei ka kum ka tin ka jong blai. Ngi ken no ai ka ba kum kata ngi ai ti no ai ka met jing ka jing knya ka ba im. Bo Jesu ong la da pi bot inga to ba ka ding pana. Butra kwa ya ka jingknya ka bayap. Ukwa ya ka ta jingknya ka ba im ba dai mangi. Amen. Ba ding pna mo. Ba man la gasngi ha ka ding pna piap. Kata na polong yang ala sa pna lembad Chris. Da pen ba ng im. La sa na pna nga. Mdai syo manga ba im. Andai Chris ba im po jonga. Ba gani ka bang im tang im la ka jingya ken wong. La sa na pna nga. Kamu ngam dai syo manga. Ngalai tino ila de kum ka jingknya. Bolong la the no inga kum kata ka jik ai ngo di. Kamu la the lut. Ba dani ai shu upol, uba de upol. Ula the lut ila de. Dai shu mau. Andrei Chris hapo jong. Tagadao ki brio. Haba ki pet. Ye ki shakri ki jong blai. To ai. Bakin yu i. Ya blai ka jim ka jong fi. Amen. Tadi kata haba pikren. Pinkren ko mu Jesu. Fin trai ko mu Jesu. Pin em ko mu Jesu. Haba ki brio kin pari i Jesu lang ba jong fi. Amen. Pakata ka de jing bani. Kam dei bu like jasang. Kam dei tang bu ong bangala long reuniam. Kan mau ka ni bo soitan em do ngobang ki brio ban long niam. Dalam don niam long niam no wong. Kum no pa syong ni klem niam klem rukom. Long niam no. Tentu ka niam syong mai long niam. Telon long niam soitan ong the best fila long niam. Bagi brio em kilas ngobang ba long niam. Kilas ngusaat hor. Bala long niam. Kilas ngobang bala long niam. Tadi kata ngilong hikum ju lada. Utrai ula penem yang ngilong kum ju. Shillong ke sini per long kum negen. Memensyuangi tu mentah ngim tu syu. Mensyuangi penyap mentah ngila penem. Lana mensyuangi deki basyim mentah ngila deki nong ai. Tak kata ke sini per. Amen. Iroi try. Ke jingkohnguh. Kadai kajing mani. Tapi kuat siapa ban mani yo belai. Kadai bafin jingkohnguh yo belai. Haleluya. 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 Ngastunat siya. Baba jingkohnguh yo belai. Kadai siya kata kajing syakri kebakan zaman siya mo belai. Ui ihangi. Amen. Lamda kum ta kadai kajing syakri niam kajing syakri do. Kadai betang kajing syakri kebus pendap rukom. Dahing tahu terai kuat ingi bagin long kibak kohnguh. Mar kata kada kajing mani. Kapoin ka balai. Habangi kohnguh iyo blay. Kung mga laong ifi mana, bo blay ko ahingi. Ya ka nong. Kadon ka nong ha kajing kohnguh. Ngini puli ka ni kapor. Na ujub laifun rio. Kada khot ka bakat way ka ong. Lada ki syashkor bat ki syakri yau. Kin penlet ikisngi. Jongki haka jingman bha, but la kisnem haka jing snow bha. Kamut ladaki kishashkor yo try, but kishakri yo. Kin penlet ya kisngi jongki haka jingman bha, but la kisnem haka jing snow bha. Kamut ngini i ya ka jing karoi, ngini i ya ka jingman bha. Bat habang ipet ya ketin ke jong blai Jesu ang ngala jit ya pi bat ngala thong ya pi bat habau la jit ingi uthong ingi bat sien bo thong wang am tang manga thong ya fi hendai fin long ruki bayai let mdai tang bayai let hendai fin long ruki ba sai so mdai tang ba sai so hendai bo tau so jong piru un long bayai ne wong try amen tading tau try la jit ya fi mdai bangi jit yu dei mau ba jit ingi bo la thong ingi ba la thong wong nginlong ki biyai le ndai ba sakut sa ajo jinglong kristan sakut sa ajo kata kam dai jinglong kristan ndai ka jinglong kristan ka dai kata naga jinglong khulung ngisan chaga jinglong rangba amen
Saya pernah pediang nengkong ngidang keren kulmar, ngidang lek kulmari, henry nginum kulmar sa agumta, utrai nang pun baik nginang san. Hadok ke jinglong rang babha, hadok kata ke jing itu, ya kata ke jing dap pura, ya ke renyang ke jong Chris, haga jing dap pura ke jong o. Amen. Mdip si tu mlu malayu Jisu. Kulung badang rit. Daya ya mi idang ni ke kejat teh. Ila ngi yang khmat jing bahe, idang ni kejat. Ya ban bujung am tu. Henry dalak ham he la I kum tu kan. Haduk bania rangkat teh bani I yau Jesus Christ markmat. Amen. Bani I kedor ju haga jingdap kata ka renyang ka jingdap pura ka jong o. Tadai dak ting jong blai kong la dang ngi. Kongu yu tra bangi syakri u. Ka jingem ka jingi kan long ka jingem ka baman bha. Ka jingem ka baman bha. Ka jingem dak tien parang gong ka jingem ka balong prosperous. Ngaklemikai prosperity theology mar ka tien ka jong blai kong la da syakri u blai bala fi kongu pin long man bha. Amen. Pat kisngi ki jong pi kin long kiski ki ba fi penlut ha ka jing sngo bha. Tadeng ta kanungan pren fi kwa ban em ka jing em ka ba aram bet. Ka jing em ka ba aram. Phim kwa ban aram. Nga tengah kwa fi. Ban I be ki biang lut. Ban I ki khon ki ti la sai kham temen I su ti ki khun pateng ba ki okay real blai ki bi shakri blai nga kwa I fi kata. Tadeng ta ladangi de ki bi shakri ki ba ko yo blai ngin yu I ya kata ka jing le bha ga jong blai. Bangin span ya ka jing em ka jungi ha ka jing sngo ba. Mdei ba shu tension spang aja kai. Pi ladangi shakri yu blai. Blai ni ada. Ya kata ka bu a hengi. Namar wong pin long ki ba sai so ba tau so je fi long ba yai ne. Kata ka jing sai so ka long ka ba yai ne. Mdei ka ba don menta ka ja no. Amen. Tadeng ta ladangi pulih. Ya khatin ka jong blai fin pulih li Deuteronomy ka long ba arhu pra am. Nadok ka dekat benang kong nadok khat salam ka kran ka jingkerku ka jong blai. Jingkerku. Tanya pulih hang ni ka por. Si bun ba bat ka heading hang to ka ong bet ka jingkerku namar ka jingkohnguh. Deuteronomy ka long ka ba arhu pra. Fin pulih to ter am nadok ka dekat benang kong nadok dekat ka ba khat sa fin I bet ya ka jingkerku ka jong blai tau brio. Tigan jala men syashkor biang ya khatin tribe blai jong me ya ka ban sumaru ya ki hukum jogu ya bang la hukum me ne ka sngi ya ba tribe blai jong me un pen kan tiu ya me khli ka jat ben riu ka perthai baro. Pingat bo blai un kan tiu fi halor ka kita ki jat ben riu perthai baro. Pingat. Ni kum nga ba biet ni nga ba duk. Utrai wang la fi kongo am wan kan tiu ya fi halor ki jat ben riu baro jong ka perthai. Pingat. Fin long ba tof do. Lada kini ki ba tof perthai menta ki ba ruspa tam ki ba pau tam menta kini ki la te. Lada kita ki ma patip blai ki long hatu pi bala tip u blai finum long. Long nam long. Habo try u khot yang ni bangin long ki ba khli. Ngai ngipat em ngipan la kat tedong te. Try ong khli ai kat tedong dengan ai su ba kham tedong cu. Try wang lada fi ko. Ya ka khtin ka jonga fin sumar biang khtin ka jonga. U try ong an kentiu ya fi. Khli ka jai men reu perthai baro. Ba unle be kumta. Amen. Amen. Baru ong gum no. Ti ki jingkerku kin wan hame, bakin lap ye me, la mi shashkol ktin tribe blai jong me. Ki jingkerku ke jame ka shnong, kamul kata ka shnong ka pidan filang jingkerku. Amen. Ka shnong kan tip badan mapi. Tak tahu dan bapang kin khot no itu inala Badan tu shnong jongi. Tadeng ta ka shnong ka yoi. Amen. Ai bakin yoi, bangim dai tang ki riu niam ring di ki riu blai. Badha ki yoi, mdai tang bi shui u blai ong yeki, khot dai to, tu di shakri jonga. Amen. Pilong jingkerku haka shnong ka ba pipi shong. Lesi ka shnong kham tip hai fi men sha pilong gom no. Nrekini I men ta pa di ka bo blai la le ha ka jing im jo fi am. Kinda sngo kemen, kinda sngo ngo ba kinda sngo dong jingkerku. Tak dau pilong jingkerku haka shnong ka ba pipi dan. Pilong jingkerku haka lengkha. Yo tau so aga met jong me, so khando jong me. Uso jingri jong me, ki jingroi ki masi jong me, ki non lang brat jong me, ki jingkerku ka shang jong me, ki jing terliat jong me, ki jingkerku me ba wan chapo jingkerku me, ha mulai chabar. Ha gi baro ka don me ka jingkerku namar ba fi ka ngo ya khtin jong blai. Fi ka ngo jayo. Mono bodan hapi? Bodan mano? U blai ku pa, u blai kun, u blai men sim ko. Baru blai de source, u de tenrai jong ki jingkerku, de tenrai jong ki jingem. Pidon yu tenrai te. Pidi ka telong tu shumi kami. Pur. Pila ban set na tu ompo liu mla ban set kami bet. Kami bet. Tetapi pidon yu trai ka jingem ka jong fi utrai dap kular gini.
Wang utrai ni shoya bakamat jeme nong shun jeme ki bayang percaya me tang dagwi gelanti kin wan ele men ragi ni pet yap no anyo tuli gelanti ki nong shun ki mut mana attack efi Henry kin da panik ka kini gendo ya fi kini pet yap nyo tuli gelanti tapi jalan ti senan no ba try sneer fi ne bumut sneer fi am kata di ni syang i gwi testimony station Africa bau tau nong le sneer wang yuta unong le bertong pa jing le sneer fi tu breu uta unong le bertong pli tip ule bertong yu tau breu udah beriu jong belai. Ulek bertong, itai jing bertong ulek cerita so tau beriu jong belai. Marsen poi hal tau beriu jong belai, itai jing lek bertong Kulit dah keding musim makoi. Wan pet kelah. Balirung kelah hai, hau tau nong pak. Lamwir tau nong pak. Jayu ngakum ni. Ong kata kesuit, bapi lak pak haka jaka kapam de wrong address. Kiksuit. Kinum la ban attack if ina mar fidei ke wrong address ke jong Rafim dai, the right address kan. Tadi tak kuat abang ifi. Tak video Gabriel ke jong play. Kusut. Wong kata kata temlang banget. Wrong address. Melang. Amen. Try show up. Igi nong shun jong fi. Tadi Gabriel kiksut. Kajing le ka jing kam dai ka do ai kasnam. Amen. Lala fidan you blay pa, u blay kun, blay mesim makut. Kita gi mesim beman ngemut wan marsni. Jot dia lagi. Hero try. Hallelujah. Tadi nak tin ju blay gong. Utrai hukum ya kajing kerkhu je me halor ki tiar jong me ki barak me kta ke kti baun kerkhu ye me kata keri bo utrai ah me ngidei nem ki bri ki la yo ene keri ha kani keri kadei nem ke jongi hari la jong le ka paman lakun ngem la ban le ka paman mar kani keri hoi kadei utrai ai henry ngi haban le ka kum kaman ka jong trai amen. Bau utran penyang ye me ban long upai lang bakentang haladihi kamut pilong kita ki bakentang ke jong blai. Amen. Fidi ki bakentang te. Fidi ki bakerpang te. Fidi ki blasle te. Amen. Apa kalang ki jing perslek ki jing jong fi am. Ki lengkor beman baro la ki haban kan riak na fi. Haleluya. Boleh? Namar fi kongo. Kongo. Obedience. Bakti jom blai kong. Tigi beriu kepertai baro kini bala khot kerteng jemel kerteng try begini siap tiang me kini bala khot ya fi da kerteng jono da kerteng try kamu dia fi pio kerteng desu kerteng jeng fi pio e kerteng ke jong try tadi da Jeremaiah ong habang la shemi ketin jemel la ba meki ketin jemel la jing kemen kala ai kata ke jing shat kemen hanga but wong ba la khot yang aru da kerteng ke jong try bangi don ke ketin ngidon ke jing kemen ke jing shat kemen bagi don ru ya kata ke kerteng ke jong try hangi amen dai tang ong pin ru meneh apa pidon yu try pidon yu blake pa blake kon blake mesim ko kamut ha ka bagan jam sim pim dai syuk kerteng mano fidi kerteng try terus ki soi ki mi fi bagan jadok ki fi bagan jam sim tadai tak ki banget haba kiat ki soi jam kila pendam tedong lupa ngalai ju kata bun sin ki soi ki tieng dai kita ki blasle ki jong blai ngalai kata pun sin. Pleng kim yang ni. Ki ka kerteng utrai, tak ada giksoi gitu. Amen. Kasing ke joblai gang, ba utrai un penroi kerhai me. Hagi ba bau so ka met jome fio jika jika so ka jigri jome, so ka khndo jome ka ri ka ba utrai smai ka pa jome man ai me. Ba utrai un play ka jing show ba me ka benengken. Bun penhap uslap ka ri jome ka ayom ban kerkui jing trai ka kti jome baro. Te menai keliang hagi bun ki jai men rio henrai men ompan keliang. Amen. Finum kerdo, finum paho, lepan pisah ke beriu ai bet. Wajud kami nanti bikin ai pat ya pi kan. Habai keliang kemun ai bet. Ni yang pinsiu lah no, wajud ong umta. Lada pisngo ba kita ki beriu, pi ong bakin sasiu, ong bet lupa ki wajud siu syuk. Da pisu tu ba kita ki beriu kem siu, lada pi ong ba ni kem num siu syuk, pim sungudan ni bahanai ahiru. Stu em? Bun ki beriu ki ai keliang ta da kimi nanti ki ong yin sa ai pat. Da kim ai pat kata kapat ke bampoi syuk lah no. Tadi kita kawan ke jing jenjari lah dia pat. Tadi kita ketinggal jomblai kong lada try dan bat fin long nong ai keliang. What you ba ram yang nama taki way. Bon ki beri ki ba ram taki way. Kim dan susun ai plat ngasi ong kata ke spiritual fool. Tadi lada pibi dan bisa ai. Tapi what you kami lenti pa bitain ai biang fi. Ladan ai. Lam dan ai ahiru. What you ong rasa siu biangnya. What you kami kata ke jing siu hadian. Hilong no ai keliang. Amen. Tadi ai bet. Tahu ke ulai nak kerku ya fi. Hado kata bafin long kinong ah, amen. Kini cublai kau ngum no dah.
Bau try un pelong ime kai. Ka clear. Tiam ka tenang kan. Ban men long tang halor om bapa. Dalam syashkor ki hum try bo blai jong me ki bangalo kom me ne ka sngi ya ka ban rakhi ba ban le ya ki. Ba men om ya bakla no na ni ktien ka bangla hukum ime hang ne ka sngi shikaman shikadiang ya ka ban le shikiwi pat ki blai ban shakri. Blai ong an pelong fi ka clear am ka tenang. Amen. Tak da u blai pelong bi fi ka clear. Ndai nam ta ka buram jong fi ha. Nam ta ka buram jong o. Hallelujah. Tapi dia beriu jong blai un pos fi ka jaka ka bahaya ba. Un ra fi un tiu fi. Un le bahai fi tu ka jaka ka fi tre mensual si ti try im so bang fi. Hanai na mar fi la ka ngo ya ktien ka jong blai. Ti try am in sa so bang la ka so bang fi. Ka ano fi kata ka dai ka favor ka blai un le fi. Amen. La fi dan you blai. Fi dan ka jing pesla blai. Hallelujah. Ktien jong blai ka ong kum ta de, ka ong kum ta ba kan long hi kum ta. Ba fi te bin pe ne ktien jong blai ma pe. Kanil no ar pram kanil ka khot am ka kut hang ne le. Namar ka jingkohnguh kalong ta gatu ka jingkar khu namar ka jingkohnguh. Pai nang ne apa nam ka jingtim namar ka jingkohnguh bab re bab. Kat ne nang ta pe chu. Kat ne la yap ta di. Kat ne ka jingtim ko bun pelat lada mkohnguh yu blai. Baba kohnguh bi. Namar ba. Kat kan ne bi nga thrai mla handle chu fi breu te. Ini dah fiat semua ktien ke jong blai. Ai, bagata ka jingkohnguh ke jong fi. Kan long ka jingkohnguh ka ba pi onong. Ngin sepet sekoi bentar pat. Ngin pe ka jingkohnguh. Balengi kohnguh. Namar bagi nginget yo blai. Amen. Ka wengi kohnguh namar blai ngiit yo. Ka balengi kohnguh namar bagadi ke jing mani. Balengi ngi ainguh namar blai ai nong ngi tagi ba kohnguh. Ba sekoi ka point pat ngi ainguh namar. Banginget yo blai. Amen. Finget nam ho blai. Wa Abraham ulanget. Bat om tang busunget ong hooi tam katedong te kerenga em. Bun kibri ke hooi kum tu katedong te em. Ukongo. Namar ulanget. Baru blai udah kerkui o. Unoa. Ula kongo. Ba ulanget ya kai ke bo blai wang. Badain ta ka yeng ke jung ka layo em. Amen. Ngi kongo namar banginget. Ubanget unom la ban kongo. Redai tang ubanget. Uba kohnguh ya ktien ke jong blai. Kai bang ktien kong. Bun ki breu am kiong ngi kohnguh. Yo blai. Tang ba kim le pat ka kom ktien ke jong blai. Ki shakri blai ke ktien jong blai kong. Ki shakri blai da kata ka jing sngo shong shit. Handrai kam dei pat ka kom ktien jong blai. Ka babel kong no. Tapi pule ni ka por ka shithi shi nong rom long bi shi pau ka da khot ka ba ar. Ktien jong blai kong. Kadan kata ka jing sngo shong shit aki kata ka jing shakri blai. Handrai Klem ke jing tip, tengah pulih ni ke por ke ongom ni. Namar nga pla sepang jongki baki don ke jing sngo shit hem na ka mentau blai. Ki sngo shit hem tau blai, hanrai kat bakom ke jing tip. Kamut ladaf shakri blai, klem ke ktien ke jong blai, kamut mla ban ong ye pipi de ki banget. Finget. Namar ba ke ktien jong blai ka ong. But namar ba pinget fi kohnguh ye kata ka ktien kan. Amen. Tarau try kwa ngi bangin long ki ba kohnguh namar ngi de ki banget. Kan wa na pren jingi heng ni ki banget. Kibanget. Amen. Menela para akti ba jual yang kanu apa ni finget bangi mesti kadu borokoi rakti. Nang hari jesang he li tang show. Kanu ngan finget jawal trial jenwan borokoi rakti. Kanu ngan jufi apa ni jufi fila pun krek. Mana apa ni Shillong sel. Pun krek. Pat dan pun krek pat. Nget tangan. Bo trial jenwan handai pun krek pat am. Take kum kitu ki taisoti. Sanmut ki babiet. Kiba tip bau tau nong let kurim unwan handrai klem ben kre. Tuan bangin long kita suti kiba bid. Kiba tip ya ka jing sisya handrai klem ben kre pat ya ka ta ka jing sisya. Ngi kohnguh namar bagi nget. Amen. Tengi pulih ni ka por ka shithi ka ban nongkhryiem Jenesis. Ka tinga jong blai ka ong na nong ba ar khot ba lai do ban riu. Bat ha ka ni ngi tip bangi thu ya u ladang ngi sumar i kum jong u. Utau boong ngai thu yau bat ubam sumari hukum jong ulang ubalam ler. Berkata ke jinsha kam don ho. Henry jar ubad sumari ktien jong u da shisha hau tau bela penjanai no ya kata ke jing e jublai. Hangni ngitip bangi long hau. Utau boong ba uyai sa hau uladai baniat hi kumta kat kumba ulayat mau. Tadeng ta habangi. Ngi dei ki banget ngi kohnguh ya ka ktien ke jong blai. Ba ktien jong blai ka ong kum ta. Alangi sumar ki hukum jong o. Tadeng ta bat ngi le ya ta ki hukum ngim dei ki balam ler.
Dai ki basisha. Amen. Kadang tak tinggal jublay ko ang ngikohnguh na mar bangingingit utray. Manto ko katayo ngalakran sa pang kiriunget. Kinget bat kila kohnguh. Tading talat ho eki hagata ka kitab jong kita kiriunget. Balay mangaban mapirung indan haga kitab jong ka jingkohnguh. Maramdan syo ka Bible ya ka ba undan space balang tho amdan nong tho syo hi menta hanre ka kitab jong ka jingkohnguh te dangdan ki angel ki batho. To ai baga ta ka kitab jong ka jingkohnguh bandan ka kerteng jong ba jong fi baki long sya kita ki reunget. Amen. Lai tuli kitab ublem sa bisyar ubreu. Haga sengi jong ka jing bisyar. Lai tuli kitab. Kawai gede ka kitab jong ka jingim. Ya ka ba ublem sa plit haga sengi jong ka jing bisyar. Kawai gede ka kitab jong ka ta ka jingkohnguh. The book of remembrance. Balatho yage baro hangta. Bagadon sa kaway pagkakitab kani ka ktien ka jong blay kabalong ka kitab jong ka jing yatulo pa kabalong ka gospel. On bisharingi na kinikilay tuloy kitab. Badahing talada ngila kohnguh bat ngila nget kakateng jing inan kong el adon na kitab jong ka jing im. In the Lamb's book of life hagata ka kitab jong kun lang brad ublay ka kitab jong ka jing im. Amen. Namar balay bangila kohnguh bat bangila nget. Ngidan ru ya ka kerteng ka jongi hagata ka kitab jong ka jingkohnguh na marlakot ingi kireunget balalis yang hang taru haga kitab jong kita kireunget. Subang ra long tatray. Si ublay pun i uplet ka kitab jong ka jingkohnguh. Di ka kerteng jong piru dan lang ta. Dia ta ka puat. Sungkan he. Amen. Amen. But haga kitab jong ka jing tholo pa ka gospel. But utray ong namar fila anget fila le. Tadang tak sitiu Jakob kalau menengkong dekat arpu absan ka ong no. Tito long pi ginong le e daga ktien om tang ginong snow. Daga syukur no elade. Nada unong noru ulang unong snow ya ga ktien bar om unong le une ulang komu breu ba khmi tho ya ga khmat ka met jong ha ka yit khmi. Namar ula khmi tho elade bar ula let no bar kumni ru ula klet no uba kumno ula long. Rejar uba khmi tho syakata ka hukum ba janai. Kabalalong kata ka jimpelai lot but uyai ne une haba umlong unong snow uba klet no hanre unong le ya kam unlong uba suk hagata ka jingle jong u uba yo snow ka tien re unong le utau breu am usyukor no ele de ong tien jong play syo snow ha subang sta sipang wala klet no kan ma syu pat dari ni siing sibu tu lok tu piong bai pon chano ne pot pa ka chai kham shet kai ro khoi me kai me mon chano shui khruit lang no ta kawan la yo snow ban long kom no bangin long ki ba kom no ki ba i nong shun munong shun ni la di makala lok rom di nong shun ni di pastor tim makala tla mun ha oi ka sngi un salong ta kada wat jet tip filai nang ne i ye kita ki ba shun ya fi am i bet ta ram di tu shu snow Rai tolong pergi dong le. Nama rutab syok sgo la da deu nong le. Usyukor no ela de ong keting ke jong play. Long tu breu bepet ya kayit. So spau pai tu la klet no ela de ulong kom no. Upet klet no pa ulong kom no. Rai ki beri kena kan thai kena senam ta le. Di syong hayit sak. Ki syong de kenta fi. Ki da kan ma le senyuk di belong kom tu. Daya klemit lai i lupa te. Kim klet. Namar baki kila apet, barkim klet dami nang turu. Tagade kata to ai bang habang ngi puli ka ktien ka jong play, nginum klet ya ka ai bang ktien ka jong play ka keren. Amen. Kanu kenta meneng lai pet yet menta. Adu meneng lai pet yet ne. To ai fimi nang ni wonum klet ya ka ai ka ba fila pet. Na ka ai ka fila yos ngo. Amen. Ktien ka jong play gong. Banginum dai tanginong yos ngo ka kinong le ru. Ya kata ka ktien ka jong play. Banget. Utrai kwa Iki beri ba kohnguh fitip. Utrai kwa ayo nangi. Umkwa nangi. Bangin syakri hadu kata-kata bangin lech ta bale. Utrai naman engi bangin lech banyalap ka gospel ni. Be tagi ksui ban le gi kamba gi tagi. Hoi kwa tambah ka banang kong wong kwa fin kohnguh ba. Amen. Tara ka singi ka khadu utrai wong. Amro bang trai mu yo lech gi ma ko blai. Ritang kita gi bale ka man ka jong blai. Ka man ka ktien. Hanta kasi nyo, hato try ngim sim la yalap sa gospel. Ngim sim yalap sa. Try yalap matame, maklam sengap na. Hato sim back soy, hato ngim sim la leki kambal, try mele. Tang ba mem de ki sakri jonga. Kilay na awang, pi ba tray ba man. Da bitar Jesu. Balay?
Kidei ginong yalap. Kidei ginong ba extra. Kidei ginong le kamba. Nu try ong ami thu ifi. Kat ginong yalap pi kilam. Yo jing thu nu try. Te so ngi yalap ba te. Long nu try. Takadaw try ong kwa kata ka bangin le lam ta jong dei ma u ba le. Te ka banang kong kwa ngi ka long ka jingkohnguh. Mdei tang ba u shu ngi kohnguh. Wat u blai u dei ba kohnguh te. Bakata ka poin ka ba khadu ba u blai u dei ba kohnguh. Tadi nak ting ka jong blai ka. Ba Jisu. Ula long u ba kohnguh. Ula kohnguh ban no ya ka beneng, ban shim ya ka jinglong brio, ula kohnguh ban shim ya ka dur ka jong merau. Baula kohnguh hadok ka jingyap hoi ka jingyap ka ding penakai nyong ka ting ka jong blai. Ban yap no sendan hiru. Ha ka ding pena tu ngi puling ni ka por ka city skinong Philipi. Ka khat upra gong ti ha bala sham yo ka rukom kum bre ula le rit ya di ha bolo jalang uba kohnguh. Wat hadok ka jingyap. Hoi ka jingyap ka ding penakai. Hang ni ka khat ka ba khandai ngas ngobang man puling ka ong kum ni. Nabakum tati ublay ula kentiu ya u. Baula ai ha u ya ka kerteng ka bahalor ka kerteng baro. Bah ka kerteng u Jisu ka khoseu baro kan yo dem krup. Bagi jong kita ha beneng, bagi jong kita ba khandau, bagi jong kita ha pa ka khandau kan. Bau thulit baro on yo plashin na bau Jisu Christ ulong utrai ka ban penan buram yo blay u bau pa. Balai bau Jisu. U yo ya kata ka jik pen kentiu. Kadau ko long wong kaman jong andai kaman jong me kata ka di jingkohnguh u Adam baningkong u klem kohnguh u Adam baningkong ulale persya yau blai rini u Adam u baar u Adam u bakado ulapen kohnguh hakaman ka jong pa. Amen. Pading tala ai u ya ka kerteng halor gi kerteng baro. Bahaga kerteng ke jong Jisu ki khosea baro kindam krop. Kita ki babeneng ha khandau bahapo khandau. Kemudian ki angel baro nang ta kita ki brio kin jaban rio baro ba kita hapo khandau ki ksoi ki krei baro ki tip bau Jisu dewai. Amen. Bagari kita bu trai lo ai ngi kat ikan ikan uksa wong manga henrei. Kaman jong henrei kaman ke jong me. La ka long kaman jong me trai pelat se ni ke khuri nang ka ketang tan. Henrei ula jit ya kata ka ba ketang. Baon pentiang ya ka jing im ka jong u bo nyo pentiang yang nga ba dia pi ba dia ka pertei ba koi. Amen. Shawangan poi shita. Aku aban nang fi ban kohnguh. Kam dei ka bas ngobang ka dei ba ketang. Ba koi ka brio ka babel ki thu ingi ka Ruth ka bot ya ka Naomi. Ba ka Naomi ka ong yeldi nga ngam dei shu ka Naomi ka balong pleasant lene ka balong ngobang handring dei ka mara ka ba ketang kong ka long ka balong dengan bot ba ya pa. Namar ba ka kloi ban bot ya ka Naomi. Ka jing jong ka Ruth ka kalatiang hadin. Namar kay kendo yo Boaz. Amen. Ka jing jong ka kalalong jingkerku baleng ba jong ka umi u Jesus Christ. Taladanging kloy ban bot ban pediang ya ka bakthang ban kohnguh yo blai. Ka jing jong lanur ka namlong ka batiang. Tadeng ta ban bot yo try ka thang. Tambah kalatiang bat kan. Bun kibri kyong ba jauh tu ba jauh hi. So jauh hi. Kata ta kadai in the natural, reu blai bangi syakri de ulong supernatural. Yu ba jauh un ban kalak tiang. Ta dau ong ba la pilayam makana kata ka jing yam ban kalak jing reki. Ka Jesus si jo fingal kalak ka jing shat. Kamut na ka ba jauh ka kalak tiang. Namar balai. Namar bangi kohnguh yu try. Amen. Bangi kohnguh. Ka jing ka jing ho ya ka perthei ka kham ka kham kthang. Ka kham jauh. Mereka bakut jungi kadai kabatiang tam. Amen. Kabatiang na batiang. Taladang imtre ya kani kabajau nginam yo kabatiang. Tala ko ngo yo try. Ka ngo ya ka ktien. Fio snow ka ktien ka jong blai shu ko ngo bai. Fio snow ka sur ka jong blai ka ngo. Blai ka kui fi. Blai na ai bore fi. Namar ka jing bam ka ngo ka ktien ka jong blai ke tho ingi. Kalam sha ka pop bat sha ka jing yap. Henry ka jing ka ngo kalam sha ka jing im. Amen. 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 Ai bingin kohnguh yu try. Ngengej ngliyo snow ini ka ktien ka jong blai. Ngin kohnguh namar ngi it yu try. Ngin kohnguh namar bangi mani yu try. Ngin kohnguh yu namar kadan kanong. Ngin kohnguh namar mengingej. Ngin kohnguh yu try namar kadan ka jing kentiu. Ban kohnguh ketika besuk pula ban syukran ka syentur. Henry ka ba ban le. Ban ngingej sya
kani ka khtian kani ka singi bla bet limba shakri jong trai pastor Bantei ngai ka long ka jingkohnguh ha ka jim ka jong fi ba fin pen ko ngo no ha kani ka khtian ka jong trai ba fin le no ya ka e ka bo trai umon ha ka jim ka jong fi ka khtian ka jong bre ka pen kan ma ngi kong ba ka jingkohnguh kham ha ba ni ka jingknya ba ka jing shashko ba tai klen ji kilang so mo ka jingkohnguh kham ha ba ni ka jingknya ba ngai pen kohnguh no ha kani ka khtian ka jong trai pen kohnguh ko bo Abraham lo pen kohnguh hau blai khodiu na kata ka riur ulami bar ulalej syakar ta ka ri ka bo trai unai hau kum juru kum tu breu wa panglai pu prasnam wa thia atu ka pung bet saida habo jisu wan man kendo yu u jisu shuong yu to yang to rai ka jithia batoyat ulash pen kohnguh ha kani ka khtian ka jong trai mangangai kani ka singiru haba fi pen kohnguh ha kani ka khtian ka jong trai finisha ya kata ka jingkohnguh finisha ya kata ka jim Nongthymmai ha ka jim ka jong fi hey bau ni lai hawai blai un wan man sa hapo ka jim ka jong fi ha kani ka singi lai benduai nam ta jong fi ngi chau trai unakta utrai no Nongthymmai ya ka jim ka jong fi ha kani ka singi try jisu ngi wan khama ka jom try ne po ngi man ai ngo ime ko try jisu ta ni khtian ko try ka ba me ai ko try ha ka ta ka jim ka jongi ko try bangin pen kohnguh ko try ha ka khtian ka jomi ko try ka khtian ka ba em ka khtian ka badan bo ko try jisu ma chi sha ko try jisu try me ong ko try na khtian ka jomi kita ki be e ime ko try kan sumar ya ka khtian ka jomi ko try jisu ba try kum ki khon ki jomi ko try a bangin sumar a bangin pen kohnguh ko try ka e ka ba me ma kren ko try jisu ma try me ong ko try jisu ba na khtian ka jomi ko try jisu kilong ta ki jingkular na ta ka em ka jongi way pi way ko try but try nga nget ko try jisu ka jingkohnguh ka khamba bani ka jingknia ko try ma ka jingshashko ko try bani ka khlain ki lang so mo ko try ba kini ki khon ki jomi ka singi ko try ba ki yo mat ni ka tien ka jomi nga nget ki chupen red ko try ki chupen dem ko try jisu ha ka tien ka jomi ko try jisu try ko me ong yu Joshua ko try jisu me ong ko try jisu what ai ba ka kitab ko hukum ko try kan let no na ka shintur ko jong u ko try ong me ong ko try jisu ba unyai sumare ka senyas ngi ko try ma me ong ru ko try jisu ba unle ka ba baro ko try ka bala tho ka try ha ka hukum na mar try un man bha bar un man roi ha ka linti jong u baro bar try bangi pen kohnguh ane khtian ka jomi ha bangi sumare ka ni khtian ka jomi ko try ha bangi perkhat yang ni khtian ka jomi senyas ngi ko try ha bangi le ko try ke e ba ka ni khtian ka jomi ka kren ko try ka khtian ka jomi ko try ko ong ko try jisu bangin man bha bangin man roi nganget ko try ka ni ka khtian ka jomi nganget ka ni ka jingkular ko try ka long halor ka gm jeni khon ki jomi ko try jisu mar try mo ong ko try kita ki be e yemi ko try ba kita ki ba sumare ka khtian ka jomi ko try mo ong khpa jomi ko try ba habneng on wan ban sa apo jong u ba nganget ko try om tang khpa nei try ma me ko try jisu ba um sim ko ni lai hoi blay men wan sa ko try hapo ka gm jeni khon ki jomi ko try jisu bekin e ko try ka jim Nongthymmai bekin e ka jim pen khala ka jomi ko try bekin pen e ko try ta ka jim pen red ka jong ki ko try hapo ka khtian ka jomi ko try nganget ko try ka ni ka khtian sha ka long ka jingkohnguh yang ni khon ki jomi kum joro ko try ka ni ka singi ko try jisu ngi duai nam ta ki ba pang ki ba stom ko try ko me ong ko try jisu try to bri ko try ba thia pang lai bu prasnem ha ka to pung ba saida ko try me ong yu ko try to yang to rai ka jing thia ba to ya try uni u bri u lash pen kohnguh ani khtian ka jomi barabau pen kohnguh ui ka kamba ko try ui ka jing pen khia ko try ui ko try ka khti ka jomi ka jim ka jong ba kum joro ko try ba bon ko try ki ba pet ka ni ka singi ko try kira na ka ta jing thia pang ka jong ki ko try nganget ko try jisu ba ki pen red ka khtian ka jomi ha ba ki pen kohnguh ke e ka ba me kren ko try nganget kin yang na to ka jing thia pang ko try kin yat ko try ha ka kerteng ka jomi ko try mar try ke e ka ba me kren ko try me pen dap ko try jisu ba nganget ko try ka jim pen khia ka jing kular ka jomi ko try ba leng ba ta ka jisu nam ka jomi ko try jisu nganget ke jing pen khia ka tu ko try ha ka jim jeni khon ki jomi ko try ni da phang ni dem ni baro ting Jesus Christ nong penim jingi amen ngi cha ka ni khtian ka long ka jingkohnguh ha ka jim ka jong fi yo da na preng jong fi ka ni ka singi yo fidang kwa ka jing Shillong ne fidang kwa ka jing duai flap ban phone ya ta ki number ba fi ta ki screen ki jong fi le ne flap ban on kendo ingi ka ni ka office jong ka Potternet ka ban na pa apa Nongthymmai Nongkhryiem te tat ro ngi siam yang pa ko ka singi u blai ka jing suk unor kan ba fi baro amen